ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kajing don ki khal metor hagarolain om tang bakwan ra ki jing si de ki duken thai jong kasnong de ka bu jing elang ki pat ba ki bre ne ki wegi snong ki poi ya lenti na kani jaka ba ki jing sne ba bonjat ki mi na kani leo banyak keren bu ba Andrew e jerwa ubde urang ba snong kalai umkra ulo ong ba jing don jing ki bre hagarolain ka bu jing e shibu ne ka snong na mara bon sien ki de ki bre ba penmi ki jing klumar kum ju ru ki kam sne ba bonjat Shushu ulo ong ba jing thmu jang ka sarkar ban penkendria i khar metor na them yo molong Kakerto haga niga jaka wala da ki tip tikna ba ka niga jaka ba ki shang sa kare jang sarkar hendre ki pin ibor wat ki rang ba ki long keme habaran kanu ka kamsni ba ki le ba nong shong jang shnong amtang jang shnong lai mukra hendre jang ki shnong ki ba marjan ba lai mukra hi kare ki jing e ba ki jing jinjar jang ki pa nong shong shnong wat ki bri ki ba yang na ka ni kelenti korale na ni ba kadar kene khameto komba oi phi Kani kadegi isu keba kata bah ya kesenong barak kowe. Lamar beli kini ki jai bendre ki badan hang ni ki badai tang kinong songwai. Nei kini ki le ke jingle bahe ke jongki kalau hadu kata ba kala pen wit penjenjar si saya kesenong barak kowe. Khamta mi ki marjan ki badan marsenda bat kene ke orang lain nanti. Kemongoi pi dang men ha kasing sajan dang hau ni si sajan baladem. Kadon ke jingnya kaja maja jongki tang si yeng sistem kia mi sabar surok pen halak khat wis teng khat abje men mi kia halak kia ra ki tiar pen mensau kalau along ke iki bo shekai ba ya kata ro kadon ha da ka video hi bagi da ring bat nga wot hi ngala phone yo osi bod one but bangan peniru sunan da ka evidence ya ka video ba kini hi lade am dei tang ne Mantap snem kila adon suko gajing pengkeluma jeng kini. Haba kila syok ladat iki beri kebayak lenti. Nang ni. Mencip snem kila adon gajing keluma kiba ki penmi yang ni baki ki wan ki beri kebayak lenti nato ki syok ki lentam mau ki prai ki yet jeng ki kali. Jeng snem wami nang ni kebayak kheba. Ka major concern jengi kalau kumni. Mentah ke sarkar ke kuat bahkan gedret iki nang tai bahkan weng iki nang tai na them yang molo. Ka spill over ka wan chene barakat ya kata tip syai ngani thu ipi ba ki bre ki ba wan nang tai gidon hangi ya ke ega census ki ba ka le ka dakaliang juga municipal ka RTI ka bangila file support municipal but ya ke ega ba ki actual numbers ka badon hangi kaya fair heaven and earth ke jing fair ni kini ki kena ka jumunta ka jing snake ko mi nang ni kim burom shu yano ru kejingnya shong kejingnya dikyat kejingnya di kenja ki marjan marpar pindale ben keli seti sejan kadong noromba ke bay hap sini ke watang sniang ke block 5 sini ke noromba ke bodon hang tai jan kolum sora ke bodon hang tu mardat jing kini dia likely dong di bolong mardat buat ketu kini kin okibria wi kin ki ba shong tu jaka kin ben so pi ya ka jing le don bo jing kini buri ba shong tu ya cik tu ki dung syapo jaga dong ki shong ki kendong ki di kenja ki di kiat bar ki hala ki timsi badale ban be ki ban mahame ki kin challenge kala yepi ting ki ri orang ba we arngot ani ru kan thai ki mi ki te mar kini di jaj bri ki belong violent kiba mujusab ino nda hila mi sekitu ri ki babon ba pimla bantip mantap kila bandon ki activities ki balong illegal kum ki drugs kin tairu pinda dalek telasi yang tu sai pila hi balap sekum kini ki jingsti ki bon ba ki bami nang tu nangta kemonong yepi ka jingja clear ka bami nang tu ka ki toilet ki jongki pinyo i dal ka jong khmat pinda le jang tu ki toilet ki jongki hang tu ki barong be direct
Lada ke municipal kala ban fine ki pa nang song ki ba penjakhia ki wa dan ki ba ai like direct ya ki ba flash ki toilet direct se poga wa ki la ban fine ki bale ya ki ne ki fine ha ki serve notice ha ka RTI ka ba file mga ki ang kila serve ka notice ki ne ki syukut no tang ka ding serve ka notice ki kali hang ni ki bayang hang ni ki nakaliang joka traffic branch lam kra ki let ban klam ne kan no en klam hai mbo ikini ki kaliru dala reklam kiru so gini di bon bagi jing hang ni ki bombi hang ni ki illegal construction ne naya keren lada ki panjang snong ki try muluk ki tei jaka le si ki penhe tang si kamera ka jakaro ka yingru kamu nampak mudah ki lawan ban serve ka notice ban berngem ban prai gitu ki jing stay juki lada ngi thok mangipat balai phim nei ai gadon ka RTI bangala file siapa pula lada ki ka illegal construction is going on every day ne man kas ni illegal construction ka ya yang ni te balai ki kim nei ai kane kamri te ka jaka ka jongki kane ditang ka jaka sarkar jang municipal de ki ditang ki dong shawai ene ki kam tarai ki le bahe hadu ata bak gora ka jing bitar ka jing dom ni ki pa ba no section ka jing iru ya ka yang na to kum kita king kiri isu ngak lagi dan kam bangin seriously ya kan ni ngila le ya kan ni bangin dang ya ibu den hiru ya kan ni ngila tho bon sin ngani thu pi idon ki evidence su hard copy ki don baga ngila tho bon sin ya kan ni menta ki don ka propose redevelopment of the slum colony jadi ka sarkar ka batam ya kan ni as a slum colony so nakaliang jo don national we don't want a slum in the middle of Shillong, in the heart of Shillong happening jo ka sorba hangi ngim kwa araba kan nan kan Islam ni ngi kwa ai ki bikin len no shawai andai mo ipi ngim dei hiru ki bri ki basneo bagen on bagin dim should get it no ki kumni lada ka don kum ka lada ka ta ka propose redevelopment ka baga Shillong ka padai ki jing menjur hado mentaro lada ka don kum kata ka lada ya kan ni ka propose redevelopment ni kan Islam colony kini bandai be take at kum ki rule ki ai ki kandon ki baga menjur ka dor basnong lada ka dor basnong ka menjur inom la bangin pediang ikum kini ki ya kita kiri development ya ketika slum colony. The government has done this as a slum colony, and definitely we do not want slum right in the middle of the heart of Lamkura. Pinda sim kat kum ka census ba ka ai ka municipal kita tang a little over ki lakane nga sim kat kum ka census ka baki lum kinakaliang municipal baki pe makane ketika jaka baki I ban siong ya ki employees of Shillong Municipal Board, not employees of the government of Meghalaya. This is an employee of the Shillong Municipal Board. Tan kinong tray ng Shillong Municipal Board. Tegi don kum ba hapo ka sispa. Henry kilong yang hang ni kila pala dia san spa andros patli. Tang hakta kila di ban sutho ken. Baka illegal migrants ki badan hang ni ko shir khay ba. Namar ba lada kwa ban ai ke China ke building ban redevelop ya kini ke slum colony ban redevelop ya kini ke jaka ban ai ban house ya ki government employee jo sarkar ngin di persyarat lada ban ai ban house ya ki employees jo ke Shillong Municipal Board mo ipi ngin di persyarat hande ki khasir ki bon di betre Shillong Municipal Board ai lang kanya kiru mundai ban shu ai le siliang tang yo ni lukhar uni pipen kala khun khaddo tu le ba he mo le khun khaddo bai kai ya menta te pipen kala khun khaddo tu le khun khaddo bai mo te ndai la da pi perkhat ba pi haban ai ka yeng ya ki employee jo ka Shillong Municipal Board ki khasir ki ba bon ba train tu alang ya ki ndai ban atang ni pi ka sarkar por mo pi kam ju ai re no swift response kan khot begini keren di katu gajing keren jo pi kan support had daki banai bahkan ai kan nulu juba ko brong konkret di surprisingly mata ka kenti le ka sarkar kam tip ka don ka jing baham sim kuno bahkan don kam bahkan redevelop no yang ni slum colony mo IP nakaliang jo dor wasnong ngimpat ai kan nulu gajing munjur bangin accept them ya kan ka bakin redevelop ya kan ka slum colony ni balada ngi age jing menjuru kumo IP ngi don ka terms and condition bana kalian so jaga Shillong ngi don ban bo hakmat jaga sarkar namar ba kisi di bangi la tho kila ablong kala arban ngi file
dan nei ka jubam na kalang sokate mo himne pilaso tuhi.